Daki hajar ngut ki nongtray hakaway ka karkhana kabla tip kum karyangdu Venier Private Limited kabadon he MIDC umyam menta kasngi ki lami ban persha halor ke jingsha kno takti hakid khot ka KSU ki bala let ban khanrai ki kot ki slah nen kasngi hadin ke jingyo jing tip ka batikna baki bar jala ki la shurung shumi hakate ka karkhana balpan khenye ki Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment and Conditions of Service Act Arhajar Khatway kaseng KSU hadin bakala yo jing tip baki bar jala ki la sedang ban pen ibor ki khasi bat dia kaseng da ka batmu hadin kasngi ka babut ban yat rali bat ban shong klan mengor da ka bor hadin bakim don bat kim la ban pen shishai ki kot ki sla ki babiang kat kum ka an Workmen Act Arhajar Khatway menta ka step hapo ka jingyalam usamla Lester Nongbet Organizing Secretary ka KSU North Khasi Hills District Unit Usamla Stevenson Kharkrang ubalong President ka KSU Umyam Circle but ki dukhat jong ka KSU North Khasi Hills District Unit but KSU Umyam Circle kalahiar biang sashisin syakarkhana MIDC Umyam ban be akrat ya baro ki barjala ki bawan tre bean klem ki kot ki sla ki babiang Nrai shiteng lenti haswa ban poi syakate ka karkhana kita ki dukhat ban nong yalam ka KSU kila syak pakhang lenti no ki bor pulit ban magistrate ki bala poi haswa jongki hakate ka jaka nakaliang ki nong yalam ka KSU ki bala let syakate ka jaka nen ka sngi ban khanrai ka labor license bat ki wei ki kwat kisla kila pen pau bakim shimla let ban penmi kanu ka huri hura nrai tang ban talasi ki kwat kisla jong ki barjala ki badon de ki spa ngut hakate ka karkhana hadin ka jingatainya bat ki magister la syak tang kat tu kat ningut ki barjala ban rung syakate ka karkhana bat nakaliang ka seng rengkat baki bor district kila penher krat kumbalai spa ngut ki barjala ki bam don kot don sla lingba ki nriu teli ki trok ki balakit biang ki shakish nong try jongki kita ki barjala ki la kno ru banin kasngi ki dikhat ka KSU ki la wan ban sho bat ban ktak ti ki hakapor kumbalai ba GAA bat la kno ru bahakate ki jingja ki la don ki nong trei jong kate ka karkhana ki bala mensaw kita ki nong trei barjala ki le yathuru badon uwein apteng jong ki ru ubala poi shaka jaka jing sumar namar ka jing sha sho ki barjala ka jo kapor ki la kamru bagi dukhat ka KSU ki lapan bore ki ban sei ki Aadhaar card bat ki wei ki kot ki sla nrei na kalyang ka seng kim pediang ya ka te ki jingsha kno bagi laktak ti bat ka ni ka lapan long ru ya ki dukhat ka seng KSU ban mi pat ba ban persha bat ya ki menta ka sngi nakaliang ka KSU kala penram juri utrai karkhana ya ubala kno badai ma ubala penshit ya ki te ki nong trai barjala ban ya ki menta ka sngi da ka ba penhe khana ya ka te ka jing talasi ka jong ki KSU ya ki kot kisla ki nong trai barjala hakani ka karkhana ka KSU kala penshai ru bakam shimla don ka jing takti nakaliang ki khot jong ka seng ya kita ki barjala ka karkhana sinjam ban le baik akan taka imlang salang dekat song katau ke abang ayo kita ba habin kami ka huri hura mo dengan kar ke ni bor song katau ke kadin sisa nakalian ka sinong lei an balingkong hing la dia tip dukran kini kita kena bro dan ko umyam ba dia bat habtuan dalam kino tre ko sinong katau din tip ka sinong bat andrai haba ski ngilap bat ni syamba nakalian kini company Iwan habak Iwan dalam ini kena pre joki pre yang kita kena ki jongki ada ki dalam sispa ngut ki penpaw sinong tang kumbar pau lai kongot entah de kum kita ki ngila di sama ko bat ini tak jauh hiru bah sinong ki sebun ki kunum keram ka jingsa le ban ki kedai ka jingsa tu calute ko so pat hau kimi nomor bolen dawat jingte pakar kena itu ki beri ngimlap nakanya ka sinong de kalau ka ki ke bas kulungo nak kadau kani ibu ya ka jing maham nak pos ko kini karkhana ba kin de banle ni rekam andai khose menta ndala khandra kini KSU ya kini benta ila pun ban ba sibun ki nong ini ki thlajat bamdan bamjang kot isla dan nakalian jing kasnong benpa ba jing soram jing singo ni program jo di kani ka jingle jong kini karkhana bangirang tentu nan khamat balada nakalian jing kasnong ka sapet khamat ka sapet benya bahaya ke ba fila ya ka baklak jing sasim nanti ba dakumai pat bang pet halo kini benta ba tentu ya kasang KSU unjuk ki kisang balang
About Chuan Chasnong, Nagala Kasnong, you don't cut, Netren, Takabahakson, the Kasong Katawi. Yesterday, at the time of yesterday, the running position in our factory. But suddenly they are come. First is come as a Bhauti, and then come is Auto and Bolero. 10, 15, 20, around 35. 35 students is come. And they are, along with the peeling roller, starting hitting from gate. And our main gate, and they are entrance to our office. The office also hitting some cashier and others staff also. And they are all sections, they are moving. Step by step, all are distributed in all sections. But every total our machine is shut down. Why shut down? They come to the office and hitting all people, and all are last workers are sleeping inside the room. And they are at the sleeping moment, they are also hitting all these people. And so are all the everything. Totally, the situation is very dangerous, and they are fear. They are fear for the what is the situation in the running factory. So they are strike today. All people. All what is that? What is that demand? Your demand. Demand, I don't know what is the demand. They want to identify the proof. I don't know. They no comments, any discuss in our office. What you want and what you see, and they only say your ID, what is ID? We see all the other cards. Give the other cards no value. Why no value? Other cards, all over it is other cards value things. So this is the matter, and no discussion anything about. Some after half an hours, police come and no action regarding this. So we are all fear about the situation. Some to the cut of Yam Circle, limit to the cut. We should do if you been Kradon ka jingwan ka jingyo jing tip to me ba kidon kumba lai phungut ki kita ki barjala ki ba mut wan tray sa kanai ka industrial area ka ba jan sosnong biam ki ba wan mut wan tray klam kot klamsla te hadin jingyo jing tip de turistom kagalian dekat nak seng wan ban khanra andrei hakta ka jing khanra yo ban pat tang kumba nyu prangut nak ta lai phungut kita ki batam kan jingyo jing tip ki ong batin arung saki ini ki industri ki balak pendri yaki te menen naliang kaseng ila pentip ski bor jongkaan te ka bor jongkaan naliang ki polis kila pentip balasai kamu kabamut menta kasngi kinwan na po labor department kinwan na po filtration kumbagi la poi menta banwan ban khanra ya kita ki mender domdan ya ka labor license handrai hasa ka jing poi jong kita ki briu jongkaan kini ki barjala nakadaw ka jing bomle bomsutnyo jing bomtrikam jong department bafer kila nut ban persyak ya ka jingwan khanra labor license ba kila lum amduna ya ka sanspa ndros pangut teno yang kaseng ka pendram ya kane ba hadi gejing turistom jong kaseng kilala menta ban penpai kumba lai truk ki barjala ki bawan ban tre klem kot khamsla hakani ka snong ka ba hakani ka ri ka be jongi te kane ka pausai ba kila pen ya ka interstate migrant workman act ajar khatway but pausai ba kiwan be sane illegally kram kanono ka jingteng kram kanono ka jingram te naliang ka sang kan tibnya halor kane bat kan lemi sa department repair halor ka jingko rekam juki halor ka jing bemle komsut nyaw juki bat hadin ka jing ram mendru kidan ki khat kumbala ban da wini khat jungi ba kidan kita ki barjala ki batang da ka sanspat ka kita yo pendrung sekali gari jungi te naliang ka sang kan teristom ban budin ya kumkine makane kawanra jingma ka khaw ya kadi ga be jongi kumba pitep pentangan ban yang pesien ban spa ndrus pak ngut ki barjala klem kot khamsla kila nut ban lum ban yaj rali hakine gilti ban persya ya kita ka jing khandrai ka labor license te kane baro kapau ba kadako sabaklat karkum trikam ka department jong ka sarkar jela ka jongi dan yang ka seng sa isen nyen budin bat kentau ka jing persya jing ya penbek hadin jing ya ter ni yang kaseng ngelak simbek karai bangin khangsa ya kan ka riang do winners namar ba kadai kane hi ka industry ka bawan rak tu ya ki barjala bantri ha kan ka industry ka jongki mata ngila rai bangin khang bangin sexual yin pek ikot isla bak ni kepsai ba bon hi naki nong teri ha kan ka industry ki dei bi hi bamdon pat kansla te mentahi ngila rai bangin khang yin pek binyo ya ki ba barjala ki badan hangne bat Nada ki kwa bantrai ki dari lokal jungi ki babon ki balak bantrai ka kam kajam ki la ban khot ki bresnong jungi parodok prasnam jungi ki bantrai ha ka industri so dap ka bu puslai ka
kedan ka junction di ahla kini kesnong hi bro koi garu men kini kisi metala ar laisni ke hendrai bun ke jingja ke bakhlak kelajah kini kesnong ba nak ada ba kini kendram halo ke jingi dei kini ki deba ke buan poi nang no khamtan ke no ke jingtip naka snong ka tha batumjo naka labor department ke kumni ka ek bajah ni mentah kalong ba mensis ni nilayo jingtip nakaleng jong ka senghi ba kini ki labor ki ba nakaleng ka infiltration ru ki thom check ek ni ki labor ki bawan poi ha kini ka mel ka bangi jukot ka century jadi ka riang do mel te kiwan ra tu ya kini ki labor ha ka por men met ha ka por ar lai bje men met balai phongot ke nakaleng ki infiltration ki thom pek ya kata ba kila pelaj kum to kham kano jing check ki kot islah ki jongki nomor hadin ke jingyo jingtip jongi ba kini hi kibreu kiong ba kilat nang tin apa infiltration du da ko ba kisu ai bisa kumba sanspa maruai de hadin kata bangi nakaleng keseng ngila check ba ngilap ni po dam hak tu sni hak kumba sangut kini kileba kiba kiwan nang tie ba timdan ki kot islah dikini makihi ki ba ki boong ba kumba arpu sangut kidang dan hang ni po kamil mentah ni ka reng domel kiba kiwan ra tham kinu kot islah tham kinu ki dokumen kiba tikna ke kumta hi mador ke sepulong ini ba in her banjurit menen kesni ba kengin poi hakani kamil nakaliang jong kaseng hi borok koi ngkhot ni pintu yo borok bangiwan lang bungi pek lamar kini borok khat ki pulong ini bangiwan kumni banjurit ya kani lamar ba nakapor ke jujah hakani kesnong jingja ki bobon rukom ki ba ha ki ba kibriu ajudan tang jingsha penyap jong ginong sungsong ni ajudan tang ki kies ki ba per ba jingtu jingruti ini ki brai ki badam mentadang kumba ar benai dan ru jingsa syok jadi kena bisi hakini kimil hadu ba kila syadung kila mensa ba kila poi hospital ndai hadin kata ba ni report ngila lek spot tanan ngila ai ke FIR ru dei ni syam penman ba jumlap sabut ba mano ba kini ka yakini ki kam nomor kada kalong bakin jumentin yakini ki kot isla hakini kamil bon sen kali tangani kamil hi nadu mensa hadu menta bamju don kinu ki labor ki badan ki kot isla ka batikna ba ki labor license menen kasni hapar bangiwan penjurut hakini kamil musyam ba kumba 10% kidan kibil kumba ki badan ki kot isla ndrai majority naki kumba arspa laspa ngut kibil kimdan kinu ki kot isla ki dokumen ki batikna ya kata nai dia keren ya ka labor license le kimum tan sundan hiru ke ko pulang ya kini mentah kesni kini ke jingja ba kini ki khar ki la yai rali kumne ki organize kumne kalau nak kalian jung terahi kena baik nomor ba ula hak kenang da kini ki labor ban organize kenang ban nomlap ya ke jing shisha ba kini kamil jung ba 80% jung ki kimdan ki isla basna nomor utip ba andalawan nak kalian jung labor department inspector kinsasyam ba kumba berapa persen kibre jong unang ni kini ban syape bat kun syapen sange kini kam jadi nak kata kada usaha organize ki ha da kini labor kin organize bat ki lom lang barok khat kini gimel kita ni gimel per kirung shani kirung situ habrok khat jubor justi kirung bat ki alam iki bat ki ong ba da ni kum tai kena ban create ya ka problem ba manu kin mun bala shu bunan hang ni ban check ban ne ka kam budan kam ba ide ki documents te ngasai kini gadi ke jing ko di department repair tiba kum nak kalian ka infiltration kum nak kalian jong ka labor inspector kum ta ter kidan bun ki kai te handai hakini kisni fat kumangi ni kamshim amde bangidan kanu jumot banginwan biang kani ketika surprise visit jongi babnen kasngi ni shuan tangna benta kata kadau ayo kerja kanu ka basyadin tenrai ngila ya trailang ngila pentip support ka labor department ngila pentip support ka nakaliang jung DC bat kunta na police station borat terter bat engkat bat kesong kata bat katu gani member bat ki bril jung keseng nimut bangin wan lang ngin lang bat ngin sawan ban check iki mil kumni terter kenapa kanum jab kanum repeat show kum kini ki jung snio de nrai menta kasni pat dengiwan ka kala da kupong dot ki borat khat ni syam kuman ba are kini kila penyak da kumni da kumtai bat kila sedang banyak rally kila sedang ibor ini kirkar hakta kurkum nomor balai da berkat memastamai ni kini kam berkat kedi hino trajo kini kumel bat ikna bakani kumel para borin nadu mensyahadu mentah kumpai ba kam ju maintain kini gunu tikot isla hak bidai documents bat labor license
Di kumi hiterter kerpat na tentu ya barok ngi kum kinok snong ngi kum na kaseng bat na terter kum ta kemudian lang tu benipai lang halor kini kekam ba ngin subha benpai na kupor sa kupor ba ngin trai sitam ba ngin tentu kini ki department ki bade benpai ya kini kekam ba kinum sting su kini nang minum dan tu gani jeng e umbe tang jibril sabar jalla ba ibrahim ya jibril ki jongi santam tu dan ni nomor ini barabar si ni syam baik ba mendalak ja kenu ke jingkit klik ke di mangi ba ke jingsak kenu ke di mangi kum jibril ke seng bangi lek bakla ngelam bakla ba lek kenu ndai tangkat tahi kulis